KCTV, lawan Rashapi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Kapording ha Meghalaya kalipman kapor Kongres ka kular Bandung do boarding ha nong kendong ni hasar Five commitments na kaseng Kongres na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. National Vice President Jongka National People's Party uba Prestun Tensong haka arpoi terik urumpang araja apulai ulah thalain ting yaka BJP kabayatri lang hapo akin hun Meghalaya Democratic Alliance kababat ya ulah kam sensyar haka jela da kabaong baka jingwan ra yaka issue ILP bat ka jingpenrung yaka ketien khasi bat garu haka kernit kabapra jongka riti sensyar kari India kadai tang ka jingpenbiet yok patba haba mentala South Namduna ka BJP kamshim la le AA wat haba ka sarkar Meghalaya kaladap ha shadalhi yak resolution bala menjur da ka yeng darbar thaw an ka jala haba kren bakila pathai kubor ba Preston uloong ba ka BJP kamshim la patiaw satya wat haba menteri rang ba bat ki menteri ka sarkar Meghalaya kila lej ban pinsngau amduna shu yak nyaw lani prasien yakini ki mat jingdawa hakmat ka sarkar pedeng ki AKA barok ki allegation ki AKA barok ki tu ki jingkren ban kenok ban kentai ya ka parti NPP ka jing shisha ka sapau ha ka artelik jong ka sngi bangin nyobun ha ka baki pajba ngai skem kila skutu kila keren kila pensong nok rimba nama de tang hapo ke jingelam jong konrad ke jingelam jong ba Prestun bang ila shim yiki isu ki bang judon manu ki pulut ka parti banur ban shim lar pi ong chapang ka them motor lar pi ong chapang ka boundary issue lar pi ong ki we issue ki baya ha ki baya day wat ka ILP ka baya day bat ka tuga ka tin khasi ka tin karu ka bangon nakaliang jong ka NPP led government day mangi bashim yaki initiative day mangi ru ubara wat hapo assembly ban yakren yiki ke prokon tingai idon nakaliang jong ka BJP ka de ka kam ka ba kibu hak mention hak manifesto joki kaba ban penbit hanaba ngin sim dengan subject ILP haba mentala South Nem duna ngila pha sedelhi hapo jisar jongka BJP hab ngila alik kendu mduna shu jikan nyau prasin UCM mangar angkat ki koli ngila ban kendu ban penkemau ya KLP number 2 ban penkemau ru ya ka amendment jong to MRSSC ka anjo kastin hakaba yakini pro artadi ki subuh hapo kendong ya kadiman bad ya kejing kerpat na kaliang jong ka sorkar state government jongi agaba menta pada election ki kwa ban penbit bangin ye keren sani ba syapang KLP hanang ini keren baharu syapang kini ki artli kiktin kawi kiktin kasi kawi kiktin karu ban penrung ha katuka ichidel denga ngai bakane borok detang kajing penbit kajing pentami kabalai project lai berskit nenga kwa ban ong ani banakaliang jongi ka NPP parti ngilong committed ngilap hak ngilapan ya pi ya gitu ki manifesto jongi ya ka vision bat ka mission documents jongi ka ban na ka bentau arajar apolai du arajar apopra na kaliang jongi ngilap keren syai ngilap pen isyai ki mat trekam ki bangin le ya ki benta ki bagim pala ban pendep ngin pendep ha kan ka tem ka banwan nadu u benai balai arajar apolai hadu u arajar apopra kumta na kermen sket baki pajba nong tebut jong jala mekla kin bishar benia kin pej benia ya kirukom keno ya kirukom kren jongki aka baparo komong opi ki kenta bat kumju ki kawang mawe tang ya kepartien ya haka juga pon ngakwa ben ong pi ka mekla ka de ka transit point ke Bandung ni ngong inum kata ai kata balik pino mangi kata nginum kata ai kata kibayat mentasya Agartala, kibayat mentasya Mizoram, kihabiana kibayat Silchar. Ini ya nginum kita kata. Rengingi keren ya kitu. Kibaong kumong ong pi, kikwa banlay sa hatu hapo ong no hajua, kikwa hasora. Kikwa lay sa lese sauski saski. Nengkong kiwan na silong. Nang ta kilech dawki, lenik kilech molonong. Kata ki gijimod jongi. Ba deka bangila ban tip kumta kan pensuk hiyaki bat kinlong safe namar ba habak kirung maki kabamut the whole administration jungle government kitip
nadong syadong bakini kiwan kita ki group kiwan kita ki longi ngong sem ha bakiwan kamot ki deiru pan leit pai dak basuk pasain kenapa anda kila poi segi jakala jong kiru kin ya ro iro mikala de pin ong ka government ko le ba ani ki pajba jong mikala ke le ba kata ka de ki jimbut jong gane ka ILP ka bangimot nga habang ngi ong bangi pass si resolution napo house ngi obang kwa ka ILP gimbut ban ong ka ILP ka ban ong bay banum sha shu ban rung ki brio banum sha shu ban wan ki toris ngai ka ILP ka ban long bay nga namat ki jing ang no tingi kulong ban yada mdai yangi hagi sha ka jingmut jungi ka ILP kulong ban yada ki bawan na bar namat tek shu sha sho tek shu sha dat tek ki le sha the sha dauki ki ba pli sha bat steng lenti hagi sha ka ILP kulong na kabandaban kap safe syaki na ka jaka ka bangi register latip then we communicate syaki police station ba per la ka dei district la dei subdivisional office ngi pentip pet kita kiwan kumta ki ba pli kiwan kitoris ki ron pet ka kiwan jo make sure but they are safe when they go back kamut ki bit ki biang na do syo le kum balong mentang pi teng nga isnai ba don ki sa syo don ka ne ka tai le ka ta ka ILP kamut benong man kham ka jingmut kalong bangi regulate kalong ke regulation in the sense ba ki bawan ani kiwan ki register na to ka jaga online lani offline kan badai baki kwa ban wan jingok kai ban sa sini lani ki bawan puli lani ki bawan trade business kamut tip na do sedong kenang bangi padang na ka sarkar lani ki pajba ngin la ban tiker le ko mo pi kane ka bahadu mentam ni ki bawan kumnu ki let kumnu ngim tip hab khadu su tip sa syo tip bajia ki skosi tip bajia kumta tip bajia kumta kan ba pilai wat na kalian joka authority administration teng kapor kelas lab lengo pil lada don kum kani kadi ka way na ka steps ka ba hakijing sisa leding le i kani ngong pi kan pensuk sibon yi ki bawan ban trekam ki bawan ban invest ki bawan ban jungok kai bat ru ki bawan ban puli hang ni te kan yarap sibon da ka benta jong kani ka ILP de kata ki pi ka konsep ILP mensua hangi sya ki jimut ka konsep ILP mensua ka de kumnu kalong bait ba ngile ILP baginda tikena ban tip atau kilit pai supat NM selaga jaka mar mensua ka kani jaka jongi kalong bar ka belong inaccessible teng la ban jia bawan umrat upenyap yaki jia kani jia katai tapi menta ka situation kawan hak kata kalenti hak bangi ong don kami kena KLP kolong ba ngintip mut bano mengimsya ring ong pi bangintip batru bangila bantik yaki